ka long ka pasung phla si bu ne hambang ayos ngau ku tu jing kren jong Deputy Chief Minister jong ka Meghalaya ubong ba ki MLA jong ka VPP dan ne kinong yalam jong ka VPP ki la le ayu ban pen sisha ya ka jinge jajben riu kawai ka banga kwa balong hangini kalong ba ka VPP kam don kam ban pen sisha ya ka jinge jajben riu jongi ha ka NPP la ne hau Deputy Chief Minister ni pen sha si ki pai ba ki le kita ki nong bishar bat ki dei maki ki wa ai ka jing kershan ne ka jing bom kershan yi habangi ong bangi e jat ben riu ni dei men ken ma wa ka jing e jat ben riu ka thau ya ka jing le ba ya ka benta ka bangi dei ben le na ka benta ka jing men toy trong ki imlang salang kham tam e ka jimen toy na ka benta ki breu ki berit ki baria ki bomdon kata ka power le ka bor ha ka jing im chung ki ladangi la ban wanra ye ka jing ba lingba kata ka commitment ka jungi sya ki imlang salang la ka long ha ka no ka liang la ka long ka no ka benta ladang ibat ya kenu kenu position lu kata kata ke jinggi jat ben riu but ni kum ka kim kinong yalam jong ka voice of the people party kai ka bangila le kalong habang yu i ka jing o jing nam jong ki pai ba habang yu i ya ka jing sin shar don bor bat ka jing sin shar ba bam sap jong ka ni ka sarkar ha kitu kisnem nadu ha arjar khat ra ba ter ka sin jam bangla shim kalong bangi dei man le ai nang ba ki pai ba kenam ngat ha ka saja ile shim ye garai ban sing ya ka voice of the people party ta ka jingkit khle ban ya dai ki pai ba na ka sin shar thambor na ka sin shar donbor na ka jing sin shar ba bamsap na ka jing sin shar ka bom don ka jingit khle na ka bantau pai ba kata ka dei ka contribution jong ka voice of the people party ni ai ka jingkermen ha ka imlang asalang ha ba kam don shu ka jingkermen kalau do ka jingkermen ha ki pai ba jong ka jilla ba ka politics ka dei ka kam ka ba baro khoi ki breu i kumba ki la do ka jingkermen baka politics kadai ka politics ka ba ka politics kadai na ka benta ke jimin to ilang jong upai ba ubabon balang hoi kadai si shahi by Deputy Chief Minister unom sung thu ya kata ka minsim idri ya ta ka minsim ijat bin riu namar ba ulakren padia kat sabalap kat sabasem kaba om ikop shu bahkan mi naga sentur jong uri orang ba kata kada wa kerpa ya Deputy Chief Minister ban kala ka bamut ban ino ya kum tu ka komperkhat tang bangan ong epi ka voice of the people party kan nom priang epi tapi ko aban wan syaka party jong iru ngadap daga jing lingo ka khrao ban yu i ba Deputy Chief Minister ukli ya ki MLA jong ka VPP philasna kanu teli ki surok kanu kilometer ki surok kanu teli ki hospital ni la tei kane ka jingkli kapan pau ya kata ka bor perkhat jong Deputy Chief Minister ka ba penishai ba pat sngu thu ya ka rukom senchar ka khara manu bade penshna surok hatu dei ki MLA hatu dei ki liang persya ngan penyarap lem ya Deputy Chief Minister lada umpat sengtho
minister depet hapan pentikana bangi kubkirong songsinong berkentup lang yang iki leader jong ka BPP berkentup lang ya UMLA yagi MLA jong ka BPP ni don ka hok manyo ka surok naphi ubadai updi minister phikade ka kamram ko jong phi banchna ya ki surok ki babha bade da ka daw jong ka jing tolot ka jong phi ba phimla banchna ek surok ni hab ban imat ya ki surok ki ba khoro ki ba khoram ki ba penjot ki kali gi jongi ki pai ba ki mat ya ka jing tinjar ya karpat ya phi kumu deputy chief minister banom keren ya kini ki kintin syaki media banom pulut bor ya ki pai ba ban sngap ya ki kintin ki ba betador di jongpi khel tresitom kum PWD minister ladapi ya ke jai pen riu ladapi ya ke jela ladapi ya ki pai ba ke shong to office pet bagi surok bakin long ki babha bagi pai ba kin yo ya ki surok ki babiang